Ka Voice of the People Party VPP hak singi pale ka khatlai trik naitung Hajar Arpulai kelawat jingtip nak sukar jela bane kendu yu menteri rangba ukon rat ke sangma mantuat jingmut yak expert committee kebala thawan pentamai ka reservations policy kumba ka VPP kala dawa bakren sekilat pathai kubur hadin melami nak kamra ukon rat nak leng ba arden presiden ka parti ulaong bakasukar kala penstet syakmat yak ka kam Henry ka badangsa kalong bantung yu charman jong ka komiti Ulaong kalong ka bae je ka sarkar banle wood ye ka jingdawa ka VPP Henry ka parti ka senguthu bakalong ka basimpor ya ka sarkar batngi ailat ye ka sarkar bakan le janai halor ka kam Lehi ka nagaleng ka jong ka Voice of the People Party lawan bani guru chief minister ha ka bidi bat ka reception policy ka wina ki jing dawa ki jingi ban review ya ka reception policy bat niwan bani kendo ban kli no chief minister hangno kalapoi kata ka jing thung ka jong ka sarkar ya ka expert committee te kai bang sotat long ba ka jing kendo kalong ka ba sotat ka ba sarkar chief minister lo pampau ba nagaleng ka sarkar kilaya instead ya ka kam bat ka ba ki sam ta ka stong kalong stong bakin rai u chairman jong ka committee te bat nagaleng ka jing milai kli lese kanu kan simpor nagaleng ka sarkar kan ni ko aban le kerke makani ke issue ko bang isu tho mo kan mende ke issue ka bacem ka dikaba ka bangi ro naru ka si sedang ko ahi banai la ke sarkar naktarang ni wan hadin ko bashi banai tam hadin ka jeki ka ji hadin baka sarkar klarai ni ko aban ai la ke sarkar bakan pentlun ni kam bakan identify baki member of expert committee di sarkar kelatung research committee ila nang yo kita gibriu but menta ka sarkar kelapan bana nagaleng ju chief minister lapan pau ba ka sa satang chairman but kindang don ki kerteng ki ba kindang e pakhat na kita ki kerteng yano bakin thung ko chairman te nagaleng ka jungi ngir kali ese atau kandang simpor nagaleng ju chief sahi lapan pau ba kanum simpor than ese arlai teu ka sarkar kan la ban penbana ye ka committee ban thung itu chairman te ni so ba ka jingnu jinglo ba job Ako expert committee lapan pa bakin kungru ya teki beri expert mana bar menjela itu ka VPP ka hun manuan bagi expert nasional ni balai ni ong nadu kasi ban kong ya sarkar ni terwa bakari ban thau ya expert committee ni nimpo apa ka VPP kan shim haladi ya kata sinjam ban batai nadong sedong ndu ban penkelan tarau ngi truai ka sarkar bakari ban thung ya ka expert committee te bat ke jengkren ke jingi ka sarkar kalong ba kan thawi ke expert committee khnang ba kan wanra ban penbet mai ke reception policy bat nagaleng jingi lepan pau ba ka ba kham ka mat ka bangi kham kwa kalong bangi ne kren preng ke jing bha yangi bat ki para garu ke jing nagani ka sopo mo ka bangi nge kren bat kum bangi la ajimot ba ka di manongkat kum ka jing don pa te hangi hi ngem so bagan don ganu kono ka jing kher lakiwan gibrik banang nono mari ka ka kam ka bakiri benle kin hap pan review kat kum ka jing community ba ka jing angut ka jing ma may day isu ko ni reservation ni ba daksyan ka law minister ba head of committee o star reservation committee kung ba tempat ng political party di ba ay jingmot sa committee na ni sa government na patala na kanakna ayu ga BBP ka na hatut ay jingmot na yan kumita kaperthai ka tipsai ka ga nongrim ka ga jimut pa ka VPP ka yeng pat ya gani ka mat ngilai kren yu chim sa balai bagani ka mi simi ki expect ayu nangi habangi ngila de ong constitute ka expert committee te ka kam jo ka expert committee la dangi ngila ai no mangi kita ka suggestion ai ka expert committee kan work out kumnu ban review ya kata ka policy te ba nagaleng ju chim sa ngathai da bila kali on mo kulari ni ba on sa clarify ni bantaba kam de ka kamram jingi bangin ngila de kren do basta ila terwa ka BPP kala yang shine tu pasang review ye ki ban review tu government kala menjur ban review yenang tangi ong kumno fin review thung ye ka expert committee angila mongila ai te indication ni jingi ba ka jikwa hi ka jing kalong bakadi ban ngapring jingi garu ka de ban proportion kat kum ka jing don pa tenda kala yang chim sam tam mo pa ngi pa i ya ka tangan sa pensyar mengasih kipres kamdan jimut ban keren ni kata ka ju ba ka BPP kam par ai jimut ni kiwe
kam dan kam ka pengkongsan kalong bakani ke expert committee kan sedang an pentlun di kam kumnu ban review tingin sampai ai buat katakan report jong ke expert committee la kadang dan kam ya mingi begin keren nengil hun ya ka jing penbet juga expert committee kata ka dei ka linti kamut bahkan long da kumui pat pangingin ai jimut ya kata ka sarkar te larangi ai jimut mangi kan dan jimut yu larangi terwa bangin terwa ke expert committee ka ai ka jimut juga expert committee tinggal keren ya kata ka bentaru oh cimsta pat ngangin cimsa usah keren ya piki lat thai ko bor ba ka sarkar kan nang pentrun ki kam smart ling ba kata ka expert committee